ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Central Body kadap da ka jingsosi ka Khraw halor ka jingkhlad no pakandet jong uba sounder strong kaji uba long uwei na kinong Seng but President Nyngkong jong ka Seng nadu bala pelong do pelong snam ya ka Seng ha ka sautorik unai wieng kha khandai spa prapkhundai kumban chu kentiang din hangni baya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People lasdang da ka sign perkhat rangba jong uba sounder strong kaji bam kwai dor blei kabala ne thop hadu menta lada umdei uni samna rangba hakatuko por manu banzang banwanra ya ka ikhtiar ka banep tam hakajalla kabala sedang ban penja kerteng no yangi kitrai shnong khasi Jaintia bat Garo haka kerteng jong ka jalla Meghalaya uba sounder strong kaji kum ukhli nongyalam jongka Fkjgp nadu usnam khakhandai spa prapkhundai udon ka jingerman nagabanta ka lawe ba pharnai jongka jaj banrio haki matrikam ka nongrem bat ka kamram jongka Seng ka bantei yala ka jong ka jaj banrio ka jingkhlat kandet no jong uba sounder strong kaji kala penno mensim shikat dei ya ka Seng hi barok khawai namar omdei satia ba udei tang unong Seng bat nongyalam barim jongka Seng henrei udei unong aibuj u riu champhang u Khraw perkhat u nongelam u bamju pendam u nongelam u badap da ka mensim basenrang u nongelam u bamju kala jutang unong elam ubaskham ka nongrem bat upaya khnong ubano sinyang shikat dai ka jaj banriu bat ya ka jala hi barok kawai